Ka burom bad ka jingnguh nga ai sha U Blei ha kane ka step. Nga ai khublei bad pdiang ïeit ïa phi baroh, ki mynsiem kiba kordor, kiba peit bad sngap ïa kane ka khubor lyngba kane ka channel, ka Good News TV jong ka Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi. Nga ai khublei Women's Week bad Women's Sunday ïa phi baroh. Nga ai khublei ïa ka Jingïaseng Kynthei kaba la ai bynta lem ïa nga ka shakri kaba rit jong U Trai ban sam ïa ka khubor, ka ktien jong U Blei ha kane ka step. Ka theme ha kane ka snem 2026 ba ka Jingïaseng Kynthei KJP Assembly ka la buh ka long: Ïa ka waiñ thymmai ju buh ha ki lyngwa snieh ba thymmai. Markos 2:22. Ka bynta ba ngin ïakren mynta ka long na ka sub theme A, U Jisu u dieng sohwaiñ ba shisha. U Jisu u dieng sohwaiñ ba shisha. Ïoannis 15:1. La thoh ïa kane ka Gospel Ïoannis da u Ïoannis uba dei u synran U Jisu, u synran uba ïeit eh, u dei u khun u Sebedi bad ka Salome, kiba shong ba sah ha Galilea. Ki kyntien ma nga, nga long u dieng sohwaiñ uba shisha, bad U Kpa jong nga u long u nongsumar brisoh. Kine ki dei ktien ba la kren da U Trai jong ngi U Jisu Khrist. U la kren ïa kane ka pharshi ha kaba ki synran ban pynsngewthuh ïa ka jingïadei ba jan hapdeng jong u bad la ki jong ki synran. Kane ka ktien nga long ba U Jisu u la kren hangne ka pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingpynithuh jong U Blei ïa u, ïa ka kyrteng ha u Moses kaba u ong, nga long u la phah ïa nga ha phi. Exodus 3:14. Ha ka Gospel u Ïoannis U Jisu u la ong shaphang ïa lade, nga long, bad kane ka kyntien nga long ka don haduh hynñiew sien. Ha kane ka kyntien ka Jingïaseng Kynthei KJP Assembly ka la buh ïa kane ka subject ba ngin ïakren halor U Jisu u dieng sohwaiñ uba shisha. To ngin ïa pyrkhat lang mynta ïa kane ka jinghikai kaba kordor jong U Trai Jisu ha kaba u la pynsyriem ïa lade bad u dieng sohwaiñ. Ha ka kitab Isaïah 5:7 ngi shem ba U Trai ka brisoh u la aiti ka kam ban peit ban sumar ha ki nongïalam kiba u la shaniah. Uta U Trai u la thung ïa ki dieng sohwaiñ kiba bha bad u da ker da sumar bha ruh ïa kata ka brisoh, da kaba khmih lynti ba un ïoh kheit ïa ki sohwaiñ kiba bha. Hynrei ka jia aïu? Hynrei uta U Trai brisoh u la sngewsih eh ban shem ba kita ki dieng sohwaiñ ki sei pynban da ki sohwaiñ khlaw ki bym don jingmyntoi ei ei ban ai ïa la u Kynrad. U dieng sohwaiñ u dei uba san kum u jyrmi, u ïapher na kiwei ki dieng. U sei shibun ki tnat ba seisoh bad don ruh ki tnat ki bym seisoh. Kumta donkam ïa u nongsumar uba tbit bha ban peit ban sumar ïa ki. Ha kane ka pharshi U Jisu u kren ïa kine ki kyntien ki pynpaw ba U Jisu u tip bha ba bun kiwei ruh ki dieng sohwaiñ bym shisha ki don ha kane ka pyrthei, kiba pynthame ïa ki bangeit, kiba lah ban pynjot ïa ka jingim ka jong ki bangeit. Ha ka Gospel Ïoannis pat ngi shem ba U Jisu u shim ïa lade ba u long u dieng sohwaiñ uba shisha bad U Kpa jong u u dei u nongsumar brisoh. Une u dieng sohwaiñ uba shisha u da ïeit katta katta ïa kine ki tnat bad u aiti ruh ïa la ka jingim na ka bynta jong ki. Kine ki tnat ki dei ma nga ma phi. U Trai Jisu u ong, ma nga nga long u dieng sohwaiñ, ma phi ki tnat. Hangne ngi sngewthuh shai ba ka don ka jingïadei kaba jan bha hapdeng U Trai Jisu kum u dieng sohwaiñ ba shisha bad ma nga ma phi kum ki tnat. U aiti la ka jong ka jingim. Kumta u nongrwai shem mynsiem u ong, nga ai la ka jingim, aïu phin ai ïa nga? Ki para mynsiem ba kordor baroh ha ka jingim briew ha kane ka pyrthei, kaba long kum ka brisoh, ngi ïa san lang la ngi dei ki soh babha ne ki bym seisoh, ne ki soh khlaw. Ngi mad kijuh ki jingïakynduh, ki jingeh jingjynjar ha ka jingim, hynrei ngi sngewkmen, ngi sngewskhem, don jingkyrmen, namar ba ngi don u nongsumar brisoh uba khraw, uba U Trai Jisu. Une u la aiti pateng ha ka balang ha ngi ka Jingïaseng Kynthei KJP Assembly, ba dei ban long ki nongsumar brisoh, ban ai ka jingpynsan ba kynja mynsiem ïa ki para bangeit, bad kumjuh kiwei pat ki para mynsiem kiba kordor, kiba thrang bad angnud, ban ïoh im thymmai na ka jingteh jingkhum jong ki jingsniew bad ka bor u Soitan. Ba ngin ïa mad ïa ki jingkyrkhu ki jong U Trai Jisu, ngi dei ban ïaineh ha u, khnang ba ngin ïoh mad ruh ïa ki soh jong U Mynsiem Bakhuid. U Trai Jisu u ong, Ïoannis 15:4, to ïaineh ha nga, bad ma nga ha phi, kumba ka tnat kam lah ban seisoh na lade hi, lymda ka ïaineh ha nga, u dieng sohwaiñ kumta ma phi ruh, lymda phi ïaineh ha nga. Lada ngi ïaineh bad shaniah tang ha u, ngin ïoh ban sei ïa u soh ba kynja mynsiem. Galatia 5:22. Ka jingïeit, ka jingkmen, ka jingsuk, ka jingshah slem, ka jingleh sbun, ka jingbha, ka jingïaineh, ka jingjemnud, ka bor halor lade. Para bangeit ba ïeit, to ai ba ka jingïaineh ha U Jisu kam dei tang shipor, hynrei ai kan long kaba shilynter ka jingim jong ngi. Ngim dei ban wad ïa u tang haba jynjar, hynrei ban don ne snoh ha U Jisu man la ki por. Lada ka jingïaineh kam don bad U Jisu, uba long u dieng sohwaiñ uba shisha, u briew um lah ban seisoh bad ka mynsiem jong ngi kan ïap. Lok para bangeit ba ïeit, kaba shyrkhei ka long, ïa ka tnat bym seisoh un ngor noh, te kan ïap stai noh, bad bret ïa ka ha ka ding, bad la thang ïa ki. Ïa ki Khristan ki bym don U Trai Jisu ha ka jingim jong ki, ki bym pat shim phang ne ïa ka nongrim, ki bym kwah ban long ki tnat ba ïaineh, kiba kwah ban wad ïa ka jingim laitluid, bad wad ïa U Jisu tang haba sngew donkam. Kumta ki don ka jingma kaba khraw. Ka long ka por kaba shyrkhei haduh katta, ba lehse U Trai Jisu shisien ka sngi un ong ïa nga ïa phi, ngam ithuh ïa phi. Kumta da kaba duwai, pule minot ïa ka ktien ka jong U Blei. U briew ba ïaineh ha ka jingduwai bad pule ka ktien jong U Blei, u ïaineh ha U Trai Jisu, u plie ïa ka dohnud kaba thylli ban bsa ïa u da ki jingbam, ki soh ba kynja mynsiem, bad ban rah ïa ka jingpynthymmai ha la ka jong ka jingim. U nongrwai shem mynsiem u ong, ki synran kiba snoh ha me ki ïoh jingim kyrhai, ki bud khlem thait ïa syllok ruh, ki lok ba jan U Trai. To ngin ïai snoh ha u, ngin wad bad ngin ïai pyndon burom ïa u, ïa U Blei uba U Kpa jong ngi ba ha bneng. Ai ba kata ka jinglong ka jingim ka jong ngi kan ïai san bad kan ïaineh ha U Trai Jisu ba u long u dieng sohwaiñ uba shisha. Na ka bynta ka burom U Blei, to U Blei un kyrkhu. Amen. To ngin ïa pyndem ha ki jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka burom bad ka jingnguh nga ai tang sha me keiñ ko Kynrad. Lyngba kane ka step ïa kiba ngi wan ïa ka ban shakri bad pyndon burom ïa ka kyrteng bakhuid ïa jong me. Ïa kine ki kyntien kiba khyndiat eh ko Trai baieit, ngi phla ha me ba u Jisu u long u dieng sohwaiñ uba shisha. Trai baieit, ngi long tang ki tnat. Kumno keiñ Trai baieit ngin snoh ha une u dieng ba u long u Trai Jisu. Trai baieit, ngin klet noh ïa kane ka pyrthei kaba dap tang da ki jingsniew. Hynrei ngin snoh bad ïai snoh tang ha me keiñ ko Kynrad. Me long U Blei uba lah ban pyndap ïa ka jingim ka jong ngi, uba lah ban map ïa ki pop ki jong ngi. Kumta ngi aiti tang sha me keiñ ko Kynrad ba me long U Blei hi. Shim ka burom, nga aiti ïa kane ka step ha ka kyrteng U Khrist. Amen.